Kinong Hikaya po Kshatri Chongka Meglia Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kibe shong yaki shat ngan klambu por Hamadan Malki kilabu jingkli ka sorka lo jinglai tu jingkli amtet house nam baladam kuman shukudo kini kino hikai kila shat ngan nadu ksitarik luber ban kentu ka sorkar jela ban khot iki shakame jikran hadian be kila smuthu bakalawi ka badum ka ap iki namakla yo jingtep bakin sa sha wengno naki kam hikai school Bahadu undrus ngi la don hakani kamadan nagaliang jong ka government kim papen pau kanu kadak aban ai jing kerman yangi don na preng jongi ngi la tlot ngi la ke ngi la tlot hakamet ka phat jongi namar ngi don hakajing sha than ke doktor ki la penbor yangi ban lech hospital hanrengi ongshai ba ngim don kam dawai namar ba ngimwan hangni banwat dawai ngiwan hangni banpan yakakam kabala sabe yangi kumta angi kerpat yaka sarkar badan burom jongi bakin perkhat dam nagabenta jongi nakaliang jongki minister badan burom jongi ki kentho yangi ongba ngimlong qualify ngansu ai nuksa kawe kanuksa ka ba ngadon ban ong halor kejing kentho ka jongki lada maki hadin nyo posnem praposnem lada ki khun ki kini no ka pleng ba kidang ba me ka ja aino do umau ong ba pa phimlong qualified ban ba me ka ne ka ja aino do umau kin sngo kumno thrai ngi dap ka jing sngo si halor kini ki jing kentho ba maki ki kentho kumtangi dekarpat daga basngorit kum kino hikai ngidawa naga sarkar banbu biang yangi syakapus kabangi ngidon bar ngiburo yaki syaka sarkar yakini kijing kerpat kijing pensngau lada ka sarkar kanam pen phai biang yangi wai pai baro syaki pos ki bangidon ngin syong hangni balada jia ai yangi ka sarkar kan kitli hi bade kaying gasam ka jongi na mar ngidon la ka jong kaying gasam ngidon la ki khon ki ti ngidon la ki jong ki bahing hasam te ka sarkar kan ha ban sim ji kitli la da jia ai yangi isong thu ba manta ngidon ka jing na kaliang magistrate bawan ni kendo yangi ki ong ba anam ai permission syo na mar ngila don ha ka jing tlot hato kani ka jing pen sngau nagaliang jong magistrate kalong ainam namar nadu basdang ngilapan ngilakongo ya gajing ong ka jongki kinam ai indefinite strike yangi ngilakongo ya kata ki ong yangi ban ai ars ngi ban le renew pat ngilakongo ya kata baro mentalah ndru sing kalaya tang namar bangilat lot namar bangi dawa ya la ka jong ka hok mentaki pensange ya kil thu ban pensange ya ka permission ka baki ai ngila dap apply hadu ka singinengkong ha kajing sisa bat habang ngila ikendo menin pornyo beje nakaliang jongki kulukular ban pha changi ya ka permission bangi dai ban yo tep sibet hadin bala kul ka saw beje kanong kumnu lada kalong kumta ngila raikot bandon hangni laki thom yangi da kabor namar bangiwan hangni ban syong hangni ban dawa na ka sarkar hadu bangin de yo ban khait yo so ubabha kadon kani kajing penkan mau nakaliang jonga kum uno hikai syaki minister bodan burom ki jonga kum kino hikai ngi sngotu ba haba haki wai ki state kila ban thong ban I regularize yaki no hikai kum hasam hagowa balai pat hameglaya jongyumla balai pala hameglaya jongyumla hasam ngio sngo katkum ki jing sisa ki bangilap hadu 100,000 ngot kinong tre kontrak ki yo regular hapo megalaya jongi tang 1,000 dunangi don hatomla kumta kasyong ka sarkar namar ngim don atiar kum bangilaong ngiron tang ki umat ki bangi penpau halor jongki kumta hagani kapor ngikarpat ka sarkar daga jing sngorit bapin perkhat lam yangi namar ngila jet ya phi ban sanchar hakari ban ya para breu
ngisngongu yu blai ba u ai hangi ubreu bangi don ka jinglong ka baya pher na kimrat kata ka jinglong ka ba ublai u ai hangi kalong ba kade ka jinge tiplam kimrat kimdon ka jinge tiplam hanrai nga i ba kani ka sarkar ka jongi kam don syu kata ka jinge tiplam habam don syu ka jinge tiplam kam dei syu kibreu kim dei syu kibreu kila dei kimrat te nga ong ye kani ka wai ka ba ka tin ka jong blai ka ong tin ka jong blai ka pan kan mau yangi bat yaki minister badan burom jongi lara phiti ya ka liulap ban riam na ka banta ki wai uju ubreu bati unhap haka bat ka ba khadu ngan ong syaki minister badan burom ki jongi wat pen serong yala de na ka banta kala sai namar phim tip ka e ka banjia ha ka ba chisngi tangkini ki jing pen pau na kaliang jonga nga kentu yaki parari paradok parasnam ba phin pait lam changi yarap lam yangi kersan lam yangi namar kum ka kanhun ka barit ngidon hapadeng ka jingtlot ngidon hapadeng ki jingtlot jong ki khotmat ki jongi namar ngilodon mentala ndrusngi hagani ka jaka klembam klimdi bon hapadeng jongi ngilatlot ngilaswai ngimla ya chu namar ba ngilarai ba hadu bangin yo pediang ya ka kam haki kti ki jongi ya appointment ngin select phai pat sya ki school ki jongi akum ba lapan pau menne chakhmat kalong ba hakajing sisa ngi syania yaki ban long kinong chinsar paj ba ban paj yaki red kiria ban paj yaka baha kamet karoi kapar haka jelahi berkawai te hadin ba kilasyong haka chuki tip nakano kadaw hakajing yo i barit jongi kum kino hikai namar ka jingi tip lam ka ba ublai ula ai hawai po ubreu kamdon syo le sede negara kadaw bakim khot yakran yangi kim ai ya ka jingkwa ka jongi dakabasai nga keren ya kini ke jing sisa ka emtep kadai kadang tangka polisi jong kani ke sarkar menta bun ki bapas katkum ka jing lap ka jongi kadai jong tang jong ki bahai ngasam jong ki hi balai nga ong ya kata haka jing sisa haka por ba ngiat ho emtet kadon ka jing lik jing kali hada denggiri kada kada ka jing sisa nginang mut ba ya ka result emtat kinam penmi syu hanrai ka sarkar ka penmi la ka penmi haga jing sisa ki ong ba kam kta ai habadon ke jing jia hathametor la khanglut ya internet barok koi amdai tang hathametor la khanglut agar jala barok koi te halor kanu nong rim ba ki penmi ya ka result emtat ka ba kila da penmi bat na preng jongi ni fail no dei nei tei daw te halor kata nong rim ngi ong ba kane ke emtat kamdai yangi baro kadai tang kadur bulana ke banta ban cha khnyon yangi lada kadai na ke banta jongi katkum ka jing kerpat jongi jing cha namar badon ka jinglik jingkeli kila de ban pensngap namar kadai ka jing sia te ong ba kam kata ai te halor kata nong rim ong ba nakaliang jongi kane ke emtat kamdai na ke banta jongi